Hatu fichu skau kum ne ba haba pikran ai ki khon pi kim yo skau ya pi fi ong ki khon pi khon khelai ban shoot ya banyat champi Henry tang hading katuk ni por filap ba u ship nyat lani u toothbrush jong u khon pi u klem jir teng fi ong ya u khon pi khon khelai pandep ya humong champi Henry tang hading katuk ni por ki khon ki tei ha ka phone lani ki tei ha ka TV la i kumba phi klem pha eki banle ai ruem kani shisha ka pen khatha khle yangi kapen khatha khle yangi kum ki kimi pa bon bha ki parents ki bakran yanga shphang jong kani ke jo kamanta u khon jonga umju snap ya ka jingkran ke jonga teng nga ya kran ya ka jo shi ka jo nga ya halla nga jukran teng kran ka bejem teng kran daga bahalla teng berngam ya ki Henry kim bana kim patyao ya kata ka jingkran ke jonga oj ngatip bakane ka penlong nge phi ba penlong powerless lani fis ngau ba kata ka jing sngo jong phi ka long disconnected but ki khon ke be e ki jong phi lada ka ne ka de ka ji e jong phi tu ya sno bat nga shipor to tip ya kane ba ki khon ju phi kim long ki batakai lani kim long ki ba snu ka jing long but ma phi kimi ki pa phim long kita ki bad parents lani kita ki long kimi long pa ke ba snu Henry na marba kata ka connection hapten jupi ka break no ka pipe no kata ka connection hapten jongpi but ki khon jupi ngan IP da kanuksa shubum ta fi ban on ya ubol light pila bo ya ubol light bathamai but phaba phi on ya utu light Henry lada pimpen me ya lane film connect ya utu wire mentoy kata ka jing lada fi bo ya utu ubol light bathamai nomar balai nomar kadang kata ka disconnection man wire shem la pendai ba katu ko bolai mentaka singa jehika jonga kalong shpang sandali ki daw balai bagi khon jangi kim snap yangi but haga bakut jang we pako bagi jehika ngan ai ro epi yakilat kum no bangin lek na bagi khon jangi kin snap bai but haga bakut jong ne video pindon ya kita ki tools lani kita ki tiar ki baklan ba ban pengkala ya kalong yeng jongpi kabadai kum kathma siya kata ka beneng ka ba ya trelang bat ka balong ka ba jai ka daw ka beneng ko fitip bagi khana kim ju sha score ya ka jingkran ki jangi kim ju snap ya ka e ka bangi ong kim ju snap dagi score Henry ki snap daga e daga mense kumta lada kata ka connection ka dekut no kam don shu kata ka US ngo child never listen with their ears, they listen with their hearts. Kisngap bah yangi lada ngidon lada ki snow but don ba ngap yaki ki snow feel safe but ki connect bah bat ni lada kata ka connection ka dekut no kata ka jingi keren jongi kalong tangkum ka noise, it is just a noise that comes into the ears. Ki yo snow kanya kata ka jingkran jong phi ya kata ka jing hala jong phinre kim sngap lani kim yo snow ya kata ka jingmut jong kata ka kentin ka ba fikran nganai pidang nuksa shubum ta fidan kata ka jakatre jaka bala jong phi but u boss jong phi u ignore phi u umju yero ye phi tre kam Henry umju kemen ya kata ka kam ka tre wat lada filong badairo hato fidon fi yo mense mantre kata ka kam jong phi ngam tarai kani ke juk aja bar ki khon ju phi shwa jong ne shbu menta phi wan rong ha yeng ju phi marsin wu wan rong ha po yeng jong ga yeng ju phi na kata ka jing that jing jram jong kata ka jing tre baro shni marsin rong ha yeng phi bo ya ke tier ba phi ong yo khon kheli bam pandep ya ka homework jong phi khon pandep ya ke jing tho jong phi tumundur ka ek bagi khon ju phi kin le ki shu yo snow ya kata ka sur a noise but ki snow bagata ka jing snow ka jingai no emotional distance kyo but ka e jimi nang ta kami no kata ka jingi ne persya ki khon kim tre ban pendep ya ta ka homework ka pipa egi makin pendep Henry tu mundur jika ka situation ha ka bat kaliang mundur menta fi wan rong hayi ha ka juk ka rukom kumbaka jia ka sening manangkong marseni rong hayeng fi bu ya kata ka fi bu ya ka tier but fi kendri na shiro ya ka phone jupi but pi shong hajan jagi khon jumpi but pi ya karan yaki but hi bat ya ka terpeng jagi khon pi kedup yaki pi
bat phi kata por fi pe mark mat bagi khon pi bat phi ong ki ani baro jisni ki khlmi kan do de to menta to phin pendap shwai ko homok jo phi mangapat ngan lej ban sum ban site ban khle din ta yen sa bamja ka ton la ni kata ka su karan jong phi ka pher hang ni hang ta ka don no kata ka connection hapteng jong phi bat ki khon pi bat ke ifni yo Fiyo kata ka jing trelang bat ka jing ko ngo jong ki khon pi ka banan kong ka day ka connection ka solution ka ba pila ban le hang ni kabanan kong spend time bat ki khon pi at least 10 minute ha ki chesngi bat ki khon pi bat haman la ka por ba pidon ban ka bagi khon pi bu ya ka phone pi kenria ya tiar ya kita ki jing snang ya kita ki kam kenria shirot don kam snang don kam maim don kam tang ba pidon bagi khon pi bat ka phile ya kata ka ba ki khon jong pi ki saut nat kala bande bandro kala bande ka jing ruai kala bande ka jing kren kala bande ka jing thokana kala bande ka jing lekai evening walk leni kanung benta kanika por ka ba phi invest bar ki khon pi man la ka sngi ka longkum ka ta bank account ka ba phi tap hapo jong ka donor ka jong ki khon pi but ka bainong pinso yo ha ka sngi namar la fitan ka ta connection ka ba dei ba bar ki khon pi shisha ki khon pi kin yo sngo ba ya ka ta ka ka ba phi kan iki anang ta ka benta ka ba ar kila overload da ke jing sneng ngani thoi pi ba ka brain la ne ka jabing jong ki khna kilong hakata ka developing process khamtam ag khna hapo khat san snem kata ka brain joki kitang process ban develop ba kitang persyang ban boot ya kita ki multi steps commands but kat ba kitang persyang ban boot ya kita ki multi step commands habang ong hang ni multi step commands ka mut pi ai shibon ki jing pha ha ka jo ka por kani ki jing pha jing pi ka overload no igi khon pi but ha ka ba khaddo ki khon pi ki klumar but ha ka ba khaddo kim le wat tang ka weru ka kam ka ba phila pha ki nuksa marsen rong haying fiyo iba kay ying ka kalapra ka kamra kalapra filongi ki khon pi ki khon khile pen khoi eta kamra pi bu i tiar kita rante anta pachene nga trai barajski khile sak ik thijin pi bu i ka plang to alengi ne bamja tunyo pi hado kat no tali kita ki instruction ka ba phila ai hang ne san lene hindru tali hoi nagamanta jongki ba la hela san kani ka lang tangkum ka daily routines henry nagamanta jongki ni ki khunlung ki ka brain jongki kadang long ka baret nagamanta jongki kalong kumba people ye ki sandali ki software hapo jongka computer ni hapo jongka phone ji pibat ha ka ba khaddu la da fi pentre kam tam kita ki software ka ba khia kan jiayu kata ka system jong pi kan khia but kan crash no but ha ka khaddu ki freeze kim tip shu ki ka ba ki diban le kan ka jo jia ba ki khonjingi but kim le ro but ada fi le ro kile tang ka way but the rest ki shu no kum ta ka solution hang ni ka solution ka long one thing rules pha iki ye kam chi phikum ne a ye ka way ka instruction ha ka way ka por khon ka ban kong khip bu shwa ye ki ne ki tier le ye ki blocks ha ka jaka ba hibri ka ba phidi ban bo iki hadin ta fi up pe iki yero ye ka ta ka jingle jinki good very good khon nanta bo sai ye ki ne ki jan ha uteu hangar well done khon celebrate good job menta to khele pen bo sa ki ne tier taranta menta khon khele ban sat ik ti jingpi bhajing bo ra artat ye ka plyang panginya bam jarang kat pi kani ka juk ka process ka bakile kani kan yarap i khon pi ban yo i kata ka jing job ka jangki kani kan teiro ya kata ka confidence jangki but kumta kan long ka jinglong jangki ban ngap but ban pendep ya kata kam ka jangpi ka way kam ha ka juk por film de ban ai shi bon teliki instruction ha ka juk pon re ka way kam ha ka way nang ta ka banta ka balai a wrong timing bonusin ki khon kim du ngap ya ka jingkran ka jangi om namar ba kilong ki ba tamas neng lani kilong ki ba dakai henry namar ba ka pher ka timing lada ngi don hakamra shet ngi hakata ka por ni pha egi bakin le
Baling ong hang ni bakla mundur fiki khon hakato porkat ba kala bande baki dang concentrate ban lek kai game haka phone jengki leni hapok komputer ni kidang chna yaki building blocks ha kamera set jengki leni kamera lek kai jengki leni bar kanu ka kartun ka baki pe hakum ka por fiti komno kata ka brain jengki kalong fully focus hakato ke ek ka baki tre kidan halaka jong ka perthai bar phi pertana na ying shet alai khon alai nginya bamja kata ka jing perta jeng phi kalong kum ka sur ka ba penthut ya kata ka ek ka bagi le ka ba sei no iki na kata ka perthei ka bagi dan phi khot yaki na ka banta ka ek ka ba bhang atip henry haki kalong ka ek kum kata ka mau jin thut ka ba penthut no ka ba weng no yaki na kata ka perthei ka bagi dan kum ta ka ek ka ba phi de ban leng ni kalong tul dong phi ki jingking kum ke JCB ka ba pemprai kata ka jingking be a bridge not a bulldozer haka jaka ba phin yu ya kata ka kam ka jongki te da ka jingking leni da ka bridge shi kata ka perthei ka jongki lech haka ta ka jaka ka baki don kala bande baki lekai kala bande baki page phone but dan haka ta ka level ka baki don lada ki shong barki lada ki ying barki but so ongi wow pishna yu ni wow ka jing best kanai fi connect shwa ya ka mensem jong phi bat ka mensem jong ki nangta saong pat yaki ya kata ka jing thmu ka ba phi mu ban ong yaki khon lara fila ready to ngin yeng nang ne ngin bam jashwa lara kidang shna yeng to khon pendang pendep ya ka trom jong phi bat ngalabu hagame ya ka jing bam bat up hangta habagi khon ki yo i ba phi respect ya ka ka ba ki le haba phi khen ko re ka ka ba ki le kiru kin ko ngo yakta ka jingkan ka jampi kandon kata ka mutual understanding piro fi respect yaki makiru kin respect kipi kabanta ka basaw ka surukran ka jampi ka sur ka bami na ka contain pi a tone of your voice kalong kum ka jingkhot ka ba jai jongi kalong kata ka tone ka voice ka jongi ka la bandai kata ka jingkhot ka ba jai le kalong kum kata ka trigger jong ka jingetainya ka jing perta ka jing berngem angta ka jing random kalong kum kata ka jing activate ya kata ka flight ka fight flight or freeze response ka brain jongki ka ya sha kata ka survival mode haba phi dam yaki khon pi balai kadon kam yangi man kren shi phosen yakani ka jo manta haba phi kren dam yangi khon pi balai khon ngap man kren shi phosen yakani ka jo shi phosen nga kren yakani ka jo balai mami osngau ka jimut jong phi kam proses ya ka request ka jong ki henry ya ka jimma ji khon pi ki khon ha por ha ba ki yo sngaw ya ka attack jong pi ki defend no ki yam ki perta ki ba ki kala ya kata ka jing ban le aa completely shut hadu ba rong ha ka jimut jong ki ba ki de ban snap da ka jing ting om da ka jing tip ha ba ki yo sngaw ya ka sur jong pi ki shep ting om ba ki kwa ban yo sngaw ke ka pikran ka solution ne ka solution long jai haba phi sngaw ba ka jingdom je pikala kyu le ya ke long mar prasha ya ka jingkwa je ka met jong pi haka jaka ba phin pen he ya ka sur jong pi pen jai ya ka sur jong pi wan hajan de ki khon ji pi pe ya ki mar khamat ka eye contact ka long badan kamba mar hakum ka por kran jai henry comes can khon na kwa epi ba phin bu ya ki juti jong pi ka jing jai ka spread lara filong jai makiru kilong jai haba phila ban long ki ba jai what happened jong ta ka jing heat jong ta ka klimat ki khon ju pi kin sngo safe but haka jaka bakin phet jinga na phi kin skap ya ka ka ba pikran yaki nangta ka banta ka basan ka ka ba panlong yi khon jingi bakinam snap yangi kalong bakim sngo don borsho ki khna ki don ya ka jinglong ban kwa ban control ila ka jong ka jigi kani om tangi khna wat ying ki rang baro kani kalong ka jinglong jong ubri ba baro ngi kwa hi ban control ila ka jong ka jigi ngin kwa ba ki wekin control yangi haba ki sngo ban khia da ka ki koman ki jong pi ki jing kin head jong pi wat le ya kene mentaki ying ki le kai wat le gum to sange wan chane balen le to shim phong kene khele le gum ta kita ki koman ge jong pi
Mano balai gane, mano pendep gane, mano ba kumta kum ikin tin. Hadu baki sngau ba ka jing jiki kalong kum robot. Om kiberiu. Kani kata ka jing bam don shu kata ka bor ka penlong yaki ban yile persya. Hakar kam ka ba tang ka wei ka ba kitip da ka ba onam sngap shu yapi. Balai kyo. Ngaruk ngadong la ka jong voice. Tang makimo. Ngaruk ngadong la ka jong voice. Nang ta ka ka solution hang ni. Ka solution kalong penkala ya ka power jong pi sha ka jingjit a choice kani kalong ka tools lani ka bor ka baklan bohor ba ha ka parenting slin ha ka orkom sumar ya ki khonji ka jing thmuang ni kamlong ban yesuk bat ki khonji pi Henry ban penlong ya ki ban le ya kata ka da ka jingjit kam de ka command Henry ka de ka choice kam de ka hukum Henry ka de ka jingjit haga jaga bapin ong ki khon pi khon khilet ipong si ya ka sapti jampi Henry to ong kumni prashang nak wala kumni khon manta ka di por bapin phong no ya ka sapti jampi pin phong na ka pin phong na ka bali ne ka basaw ne lada ka don ki haga jaga bapin ong ki khon pi khon khilet man pandep ya homework jampi ong ngum ban ki kumni khon manta ka di por pin practice ta ka mars ne pi kwa ban pandep shwa ki homework jampi ne Katun jang pi ka per. Haka jaga ba pin ongi ki khon pi. Khon khile ban shut ye ka pnet jang pi. Kala ban de hak bor ba pithian me hi ong khon khile ban shut ye ka pnet jang pi. Ongi ki kumne khon pi kwa shwa ban brush shwa ni hadin bangin da ban itho kana. Pi ka ju ka kom kren. Kane ka penkela ka batang shik ka batang khendet kala ban shift ya kata ka jinglong try ki jongki. Kani kan penlong yaki ba kin shimenta actively batpi. Bagi konjupi om tang ba kin long tang kum kinong bot behinre kin long kum kita kinong shimenta ki ba trerengkat batpi. Kumne ngilap an penlong yak ying ka sabjengi ka badap da ka jingsuk bat ka jingkemen. Kumta next time habagi konjupi kim sngap pi. Sange haswa bapin hella. Haswa bapin perta. Keli yelade ka ba ki kwa ban yathu hato ki don kam ya ka connection hato ki don kam ka jing pen shai hato ki don kam yanga man respect ya ka por jongki hato ki don kam ya ka jing jai ka jonga lani ki don kam ya ka choice ki khon ngan ong pi kim le men le ban long ki ba tam sneng kato jing tam sneng jongki kam long ka egi ba ki le knang Henry ka long ka jing kwa ka bom pen hun lara pistang man apply yakini ki strategy yakini ki trick mentahi kasngi nganut ban garanti phi ba pin sayo I ya kata ka jing kala penduna ya ka jing perta penduna ya kata ka jing kulumar jimut da ka ba kham kerpang bat ka ba internet kalong ka jing tre lang jong ki khon ki jongpi ki perlok ki be ki jonga haka banga penkut ya kan ki jing ka jongam takasngi ka kwa ban khot ipi sha ka workshop ka jonga ka banga jupelong man ka janmet jong ka sngi ka ba ar ka sngi Tuesday janmet haka por prawaji hoi man shwa nga jupenlong ya kan ka workshop jonga hapo jong ka Zoom meeting Henry bon na preng japi ki bom la ban join bon ki daw ngam tip Henry menta ngala perkhat ba ngan wanra ya kan ka workshop jonga hapo jong ka YouTube thi hoi hapo jong ka Zoom ngaru ngala ban yo EP maphiru flap ban yo lat ban kren Henry hapo jong ka YouTube tang manga bakren patang maphi ba yo ianga Henry omale kata tang na ka benta ban pensuk ya baro kata kalabiang kumta ko ki perlo ki be jonga so one join bat nga haman ka janmet jong ka sngi Tuesday hakapor parabaji ka jihikai kan long ka jihikai ka ba jrong bat ka ba jelu bat ka ba janai ba hakaba ngan ai pi ka jihikai ka kala ban jrong kat kum ka ngam tip kan nu kan bampor Henry kan tei ya ka lawe jong ki khon jupi bat kumni kan lapila on pen bha ya ka ying ka san jupi plat ya ka por jupi pra baji janmet pendep kloy ki kam ki jam jupi ngin second ipi tik ha ka por pra baji janmet bat kandon kata ka jing pen bana ka ba special bha ha ka bakut jong ka ji hikai jonga
ngas ngau keban lara piwan ban join bar kata ke session hak kata ke workshop kaning workshop kan lang free Henry ke jihikai kabang an IP kalong ke jihikai kaba la bantai ya ke GM jongpi bad ya ke GM jongki khon jupi ngangai schem bapin one shit rem hapo jong kata ke workshop ngin sekendo pi ha kata ke workshop lene ha ke pipat ki video tar hadu ke tokpor bye bye stay safe